gọi cái cái chính tra cái bà sushi cái bà cha mình có online để có một cái ý hay cái lát social media nó mà cái lát Thai Kubo hay rồi cái chính tra thì có cái bàเป็นsushi yang ini kom ki nong son sinong kalau bà cái này kamu cái chính tra bà tăng xiên yang ini nak kau kapor kau ipan cái chính cái mà kor trong ki banyak kamtam ki arshka kan de kawara pada ke sushi ya ki longin kamtam ko ini long kemi gasa po mulai ke ton masa ibarat tahu ni kun du di ba long kita dan hai kemi de pi ka jingnya thurmur jongno kawara ka jing du nong ba ka jing sushi ya ki wei pat ki ba ma ka jing ma kan de nakalian ka jonga nadu menen hi la phone ba officer in charge ban sim khai ka case ba di opon nadu mar tip hi ka jing accident ban poi i hostel re ko susi kalau bai la di plat no di kom dan re hiyo ban keren menta ba tu niki investigating officer kila you ni kena dan po custody dan re ka ba solingo ka ba ngayo ban tip ling ba investigating officer kalau ba na lo don ya ka learners no driving license genre apa pet pada tu ka learners driving license pan udang dei underage nang apo kat pasnen di tas tu hi license ya kan unu kam long legal unu la ban avail ya kan unu la kalau ka license driving license ya kan unu barang apo kat pasnen de kata ka di ka ba peningo hak tu ka driver ka learners unu udang dei underage dengan scam ba ka an kan sim ya ka ka gam banwat banti bnya ka jing duna ka jing bakla ka dan hangdu mo kumno ki badang hapo kan prasnem kila banyo ya ka learners dia sakoi du ka message na kaliang ka junga ka long ba mo ngai scam ning ba ka pulis cepat nan ning ba ka jing treilang ru bat kisnom ni thau và kumno ngi hap banya pet ba ya ka ni ka jingnya klem perkhat mo jom ki nongnya kamtam ki arsakan ki banyak kali ru dia sekawai ru ka bangakwa ban hang dia kalong ni antrai dia kan mau 4 slam nak kalian police department kala isu bamsha namar hadin bakai i bapun bapong uniform ki khana i badang fong uniform kinya ki arshaka dan kalian ke police department kapan kan mau bakalong dian bak kimsha te kani kalong jika pak kasonga na kam ta ki kimi ki pa no te haba ki khun ki jomi ki dang dei ki ba dang khna nang apo khat pasnen te kalong ke ba kabadi bat ni rokam ro kan kam ga jing start ka jomi wang inum dei ban mo ban pentin ban ban ai lat ki khun ki jomi badang khna banyak ki kali la ne ki arshaka nomor bunsin kan penpoi pat ki jingja ki bakum kini ki jingja ki ba susi to knya ni i ta kan nak kalian ka jonga ngala de bong mo ka jingit kali ka responsibility ka deiru jongki kemi ki pa mo nya ban sutu apa ki khun ki jongi ki dang dei ki badang ret mo ki ba kimpat ka jing kebor perkat ka jongki kampat kon mo ka snam ka dang shit berkaan do kampat sya iki bakin nya la kalau ka kali ni ki arsaka dia ka jingit pat ka jonga lang ki kemi ki pa nai pensulur mo nai pensulur ki khun ki jongi aba ka kerta kampat yang udah nu senrang udah na mulai hin manu nu senrang udah na mulai kat kum jitip jongan dei ni ban de banyak nu kena banyak itu ka baik ka ba jamanin dei bana po mulai kan udah na yo jintet ngampat tip bahan lang bakla di na kor na kum tai kok niat mo kembali i makin dari ki limba ka jing yo i matasi mo limba ka jing lap ka jonga ka jing asu ka jonga limba investigating officer mo ni kena ladon ya ka learners dei what learners du dong dei learners empat yo professional driving license agari 2 wheelers na 4 wheelers dei to learners ula banyak tang bakat kum ka an di bendon wei pat ubal anang na din ban company ya kita ki babat ya ka learners license mo te henry kani ka pamenta pa ta kum dio semua jangan investigating officer ka lomba ula yo ka learners ne bapak ya ka tu ka dia buat jumlah tu pat udang dei underage dong dei minor apo karpas nem te kata ka papelingo ki kumnu ni no ka ba ka i sumu ka dong dei apo karpas nem dei ula yo pat ya ka driving license te kata hi ling ba ka ni ka jingja le se kan perkret riu ki babun no te nge scam ru ling ba ka nat pulit
makin investigate ini kes ban lap ya ke jisha mo ban lap ke jisha ban yuk ban baik kan